megalayapost.news. Kinong yalam kanyo Tribute Council riboy sepngi mentaka sengi kilahir syakasinong nongwa paham rengkang benlenyo senyang da kijingeram syakawai ka school kabrang don kam shibun kijingeram bat kijing kersyan na ka sorkar nagaliang kaseng hapo kijingilang usamla RC tangkiu kum presiden na kijing don lang ba pensuk karsentio lembat kidkhon mentaka sengi kilalay syaka school sawlawa primary school ban IT da ka song pisa kitiar badon kam jong ka school ban hagani kaju ka sengi layo ru ban place don ya ka kamra kelas tama jong ka school na ka benta ka jingbit jingbiang jong kikna hakati Tan daw President ke HYC. Hakani ka sengi la sakiru daga jingdon lang gino hikai kino ilam shnong ki kena school lempat ki kimi ki pa. Habakran hakani ka sengi na kaliang usamla RC tangkiu ulapan pa ko jing so komen ka bakraw hadian blayo ban pli paj ba ya ka kamra kelas tamain jong ka ka school wala ka jing tei kamlong ka bapaka rikum ka seng kaladon bentalang bat ka ka school ban penyang ye ki kamra kelas bat kermes kem bagani ka school ka badang ya menta dang kumba arsnem kandang roy bat kandang la ban ai ka jing sakri ka babhatam syaki kena ka ka than ulaong ru bakum ka seng don rengkat bat ketika school la daki don kam kanu kijingeram wala kadai ka barin bakum ka senggala bandon benta kat bala ai kabor bat kemi lentiru bagani ka school kandang kiyo sebrang kat badang mi usnem ban kenti kurdan yaka na ka LP syaka UP bat kum ta terter Saisin pat na lang jing kum seng Tribute Council jong ka rimhoy sengi i penpau ka jing sungu yaw blay try kanrat ha ka ba menta ka si yelayo bonwan ban pli ya kadai ka school hang ne po anawa paham rengkang nagaba Nailang ji kum keseng kabangi la idon mentah nam taban tei ya kene ka ing school ka tmai jong ne ka school hoi wala kene ka ing school kam de ka school ka paka nam ta ni jing tei kumba long hagini si ka mentah nailang ji kum keseng hai bor e berit ilala ban ya don mentalang bat kino penya jong ne school ha ka bani rap ya kene ka jing tei ya kene ing school bat mentah ka si ka long si sa jing kenmau nam ta kino penya jong ne school kino hikai ki kena school bat kasnong hibar ko ha ka banalang ji kum ngeseng yo ban ya don mentalang dag ba pli ye kene ka in school mentasi ikremen scam bagare school ka badang yaj menta kum ba arli snam bat ka mangi kum ngeseng ila don bentalang ha ka ban yo ban ya senyang lang kat ka bangila banang ni kene ka school kanang roy ki kena school ki nong hikai bat kinong penya jong the school hibar ko ha ka ba kinang la ban le kababha nalor kababhatam nam ta gijin kam jong ki kena school kat kum kene juk kabamenta ikin bok kriang e kino hikai ki bolong kum ki kimi ki pa po jong ki school ban ai kata gijin start kabapaka nam ta ki kena ki bon puli hang ne ya kino punya jong school ban ka shnong hibaro ko ban ai lagi jugi kum seng iskwa ban penpau ya kino punya jong school ba ngilong ki bala kloi ban ron metalang bat ki hagrunu ka por kabamaki ki student kam negi kum kaseng hai bori barit naliang jungi ngi kloi bener mentalang bat phi lada phi student kam negi hagrono go por barilang jugi kum kaseng gi buru ka jingkerman khamtam e ya ki nomi khmat ki bahap apo jong kane ka constituency bakin phailam ki khmat shakiri ki school ki bodon hapo jong ka jirang constituency ha ka ban ai ki kadiang ki kmon ban knerlem ki jirap bagalong ka jingku nam ta ki khna school bagalong ka jingku nam ta ki kimi ki pa ba ki pha ki khna school bar kum juru nam ta ki no hikai tere ju kum ka sangi ki bok riang bagare school kanang la ban paniya shishu ki kam ki jongka bar kinang la ru ban upgrade eka na ki na class 1 terter hadu class 5 terter class 6 kum da terter badala ju kum ka sang sesin ko abang ba kentang yawai ka long ba yilong ki bala kloi ban yadum talang ba ki haro ka por ka ba ma ki kurun kam ki kum ka sang megalayapost.news.